Kublai phi baru kini kilong ki khubor bam ta kasngi. Ke iingbishar ba hedu jengkari India gabadan nongbah Delhi kasngi tho ding kala sha byrngem ban bthei bom ya ka. Kani ke jeng sha byrngem kala jashi sngi hashwa ba kari India kan raki kasngi lai lu jongka. Ha gaban nakaliang ki bor pahara kila pinjori ke jeng talasi ya ka yat ke yang ban ker tawer ki kinhon ya da ha baro ko wi kan nongbah. Ya ketika jeng byrngem la yo ling ba ka email ka ne kalong karkom bala pentip pat ba ru de da ka khubor Hindustan Times. Lapin khan bhai ki jing pet perman bari ki jing pahara hakal leng kan nongbah bara kiwi ru de ki benta jengkari India. Ha ga bedai ba kasngi rakhi lai lut ka ba kari India kan sa rakhi ka khatsan trik unai August. Ha ga ba rang ba du kari Narendra Modi un kren shi pat ba kari India hi baro ka wei na Redford. Hakalai trik unai August ka office jung mayor na Delhi klayo ikati jing sha byrngem bom ha ka sin ka pra ong ka municipal corporation jong ka Delhi. Ka office jung mayor kala shim khya bahalor ka jing sha byrngem bar kala pentip mador shikitnat pahara ba pher hi badai pej bat shaki pulit ka Delhi bar hadin ka tala pentroi kam ki kendon pahara bar lasdang ki kam karkum karukom bante la kam banat na kanu ka jingja ha ka sngi raki light lu jingkari India. Kargum ke jing tip bati kana ka office jong mayor la yathu bai kati ka jing byrngem la yo ling ba ka email ka baklam pin paw ka kerteng ha ka por khandai lala nyo baji min step ha ka bala yathu ba on pin bthei bom ha ka por ko ba ar baji khatwi minute jan min mar yo ikani ka email ka office jong mayor ka pintim mar shiki bor pahara bari pen bat shaki pulit ka Delhi ban pendikna ban shim ya paro kila jingeda ki badan kam klem da pen slam.